ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beach aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas cam bat bidor. Ke seng kongres ke basong hakaliang persya ha ke pratrik uno pra arazan arpo kala penlong da ke jingra plakat ban kersan ya ke jingiki balakot penlong da ki dongrep hakari India barok kawai kum ke jing persya ya ke jingwanra jong ke Sorkar National Democratic Party ya ki an ki balong persya ya ki dongrep hakari barok kawai wala ke jingkot pakhang snong hakari India barok kawai da ki dongrep ki bedang penlong ya ka jingya ki hadu menta hakanong ba New Delhi Henry kani ka pakhang snong kamsim da tray kam satya hakani ka jilla nakaliang ka MLA jong ka seng kongres ka Dr. M Amprin Lingdo habaya kren bat kilat pathay kubor kalaong baka jingmi syakmat ban kersan ya ka jingdawa jong ki dongrem ha ka ri India barok kawai kalong kum shibenta bandawa ya ka Sorkar National Democratic Party balayalam da ka Bharatiya Janata Party bakan wanra ya ka jingpen bait thamai ha ka bayadai bat ki an ki bayadai bat ka bha kamian jong ki dongrem. The rights of farmers. We call the rights of farmers. We demand action from the NDA government. We demand action from the NDA government. Nongrep ki jungi kim parlaban su thoru ke ai kita kipil. Ha kini ki laitali kipil ki bopon ki jingkeli ki bami. Kabaning kong ladangi sya ya kita ki business houses landi ki corporates bakin one bakin shim ya ka jaka jongi nongrep ki jongi bat ban rep large scale kan sapoi ka por ba kata ka list ka baki ay ki kan sapun poi sya kata ka put pade bakin hab IT no yala ka jong ka jaka ka puta kabaning kong kalong ngidon ka 6 schedule ka bapanyat ya ka ni ka jela ka jongi hato an I license kita ki brio habatang ya ka trading license ka bakin penyan ya ki dukan ya ki businesses jong ki ru ki haban yo ya ki proper licensing nginle kumno kum ka jela ya kata ka licensing kinsya kumno habakum ka jing yo sngaw ka jongi ka long bag kum ka jing suto jong asimet lelay ka long bag ba kita ki corporate houses kim don kamru ban let show na krdop yeng lanig na ka office jong ka Sorkar jela kinlait by directly na ka government of India kumbalong ka CAA mdon kam yang ibang inialit siya ka state government namar kata ka corporatization kila penlong ha kata ka rukam baya kita ki rules jong kini ki lightly ki an ki bala penmi thamai on the side sa ka Delhi tikan mento ayu yang ibang insyong ha kani kari ka badon kata ka federal structure ha ka ba ka center bat ki states ki di banya tray rengkat tingang ong yapi kinong rep jongi namar kadang day ka pori ki ban rep bat om day ban shim ya ka harvest timpat sungpo re kanusin pila yo i kini ki farmers baki protest baki om uso saw jongi ngiyo tang lighting ka nakikper lada kinong song snong pat kilet sayaw ka no vietit so saw shishi kilo saw kusan kilo saw pura kilo pinpe yu ka jor kiong yo san tengka hakikper ki jongi pindalek sayo kanung ye thit ka jor man hakini kisngi kandet lele prapo san kadang pai tilada kinong rep ki jongi kimyo ya ka hok ka jongki bat lada kata ka minimum support price kanung don kamut ki farmers jongi lani kinong rep jongi kindang syaban si syaban kalapoi kapot pamenta mendon syu ban rep kim kwa syu ban rep namar kiong ngimla syu ru ban rep ki babon ki issues ki bakini ki nong rep ki don ngam yo i ya ka Sorkar jela jungi bakan khot ki bakan keli ki bakan wan lam ki an ki banyada ki ong ba ki mandis ki de kita ki caka lane ki yo kelom lang ki ba de yaki ni ki jingmi na kita ki per jong kita ki nong rep
Nrai kitu ki mandis lele haki cakap ki baki trai kamha ki layar ap sibon ye kini ki farmers. Petang ye ketika yau mau yong jungi. Ki nong rep ki balai bande ye ki jingmi jungki nagi per ki jungki hamau yong. Mentah hamau yong ke sarkar kelabo saya ki storage facilities. Ki baki nong rep ki numla. Ngiyo asngau hapo house ru kumnong ya kren ya kani kakam. Assembly pios ngau kumnong ya kren badon kam bandon ki storage facilities don kam bandon kata ka system banyada ye ki nong rem kapasusi kalong ba padeng jong kani ka klam ngimla bon khot sibun ngut ki briu namar ka jingma jong kani ka klam ka kham kong san banya kata ka jing sha yo ben jong ki lemba kini ki lai teligi an Rengin wat kalenti ngin pensapriang ya kani ka jing tip ya kani ka jing nang bat ngidon kamruban kali ya ka district council hato ka district council kala de puline em ngini ki an ka bakata ki sarkar kami ka wan lamban penlong do penlong senam penlong anya kani kari ka jongi mano banya sai ya kita ki contract kumno kinian kita ki contract balai mdan ke minimum support price hang ni hak state ke jongi balai hadu mentang impat la ban wan lam ya kita ki mandi selani kita ki yau he ki baki ya de lang ya kitar ki yau senyang lang jongki jongki nongrem ndai suki ngi i ki nong kenong las dang wan kata ke konsep amar bakawan kata ka jingmut piyo pat de kini ki an ki ban penyak lut ki kita ki jingmut baro kalong bi kalong kabam song nia kabam song nong rim ya ukhle jong ka jela ka jongi ban syuko ngu bet kat poong ba sarkar kami pipet sekiwe ki jela pipet ke Manipur pipet ke Mizoram pipet tang ka Assam ka sarkar kami kamla man sunyam bet namar balai kitu ki khle nong yalam jong kitu ki jela Kis ngau tu, baka jing ya dah. Jong ki nong song snong jong ka jela ka jong ki kalong ka ba hakmat, bat ka ba kong santam. Nrai kalong ka ba susi. Bahaba klem dan kano ka all party meeting ban ya keren ni ka kam. Klem dan kano kata ka jing ya selok lang bat ki nong rep ki ban yo ya kita ki jing akis nem ki ban wan. Uwei ubriu unyeng unsuong bet ka babiang sudah. Pila yu i ke ka baja hakian ki palam ka sarkar kami tang kini ki kendet benai ka Citizenship Amendment Act kiong bakan sa yada ka 6 schedule ya ka Citizenship Amendment Act ndai ngitip ba ka jela jongi bagi don ki jaka ki bom dei hala hapo ka jing pet bat ka jing sumarlem jong kata ka 6 schedule ngilayo i kumno ba kiang Tangin ya don ka resolution baniwan lam ya ka in-align permit. Habang nimyo ya ka in-align permit, nakaway ka Christmas, sakaway pat ka Christmas. Yung unle kamno, klem don basngap. Balay pede ya ka Manipur don basngap. Balay ya ka Nagaland don basngap. Kapani ya kata kajing tulot ka jongi. Nray kinong yalam jongi, kidey ban yang halor kinong rem ki baskem. Bat kidi ban pensyai syati sya sarkar kami bangi ngidei ki briu ki badan la ka jong ka rukam im la ka jong ka culture la ka jong ka jingit nyam bat ngidon kam namar mangidei ipat ibatang sikam bandan ki jing yada ki ban pelat yangi nakini ki an ki ban telep yangi la syai la dawan ka company ban simti ya ka pentha ka ba kapapalat ya ka arlum lailum deki spa ikar hakanu kanong rem kita kinman pitarayu company unwan marwai pitarayu company unumwan bat kinong turay lajong lada kisimno saya u lingka lane u mokheu u bajupo unong song snong tenrai bat la simti deki machine la simti deki kita kibobon ki issues kibanmi Syai kan poy, kaim lang kasalang. Syai kan poy kakiw. Kayo, kini ki issues ki bangidon kam bangin ya tay bahaswa.
Tang ha assembly ru klam sya ingi bangin yakran ni kita kikam namar ki ai ngi tang lais ngi saus ngi ka assembly. Nrei lada long lem kum kiwe ki jela ki bedon lang syakani kathan lam mingi. Lada ya hikai lem ban ya long ki banuat ban keren kum bakran ki chief minister jong kiwe ki tribal states. Ngatharai kanumdon kata kajing angnut kanumdon kata kajing snodiau.